parlok hakaban kong ngipan pau ke songo yo play tarakan rat hakaba sai sian pat ula pen champion ye phi bat kum joring i pai pai we te ta shisha kan ni jinglap la ni kan ni jing sham ke jongi be jong phi pai pa ha kan ni kan ti ki bamanta karlong ka pasir khe hadu kata ban ngira karpat ye phi we ki ba pet kan ni video sngoba gitu ki ba shifting bien la ni gitu ki ba bom nuot ban pet than ye ke ki ba ima sngoba nai pet la ni yele ban ker anda kan ni video ka bamanta bat kham tami klong ki khna nai sha ban pet namar kalong ka ba kham i tieng bat ka ba kham ima bat ngim poi berkhat ba kum ki parakasi ki jongi kin mat ya kini ki ka ba hadu kan ni ka ba ngim la shu ban mudur ban ngim la shu ban poi berkhat bat pet sakhi ma phi pa namar ba